Ka lengkot video ka bala penlengok ngan bat ka bala penpluk ya kinong penungkam social media halor ka jingki kensan ka wena ka Shuki ka ba om Shim ladon menuri menu basyongah ketika Shuki kani ka jingki ketika Shuki kala deh ka por ka bala pelong ya ka dorbar basan jong ka ying dorbar thawan ka jela ka bala long hinin ka sengi ka arbau tarik urempang arhajar penriu ka bala pensang elut ya barok kimat jinga kren ban pentulun ya ka kam barok ban Shim kani ka dorbar mang tengka nrai laj no na ka jing ajing kren ngolem ha ka bayade bat ka jingjia ka bala klat no da UMP ka Sabha Jong ka Shillong Parliamentary Constituency u Dr. Khih Singkon u bala klat no haka khat kendai tarik urempang arhajar arpenriu Laung baki babun ki dikot kilade ban agi jingkren ngolem kabala ya chaka shikenta tam badai haka shikenta san minit live nyo second jong ka video kabala upload da ka Meghalaya Legislative Assembly channel bakatai ka Shuki kala kendri akan san haka por badang a jingkren dau Dr. Celestine lengdo MLA ka Umsning Constituency u badang ai ka jingkren ngolem haka bayadai bat ka jingklat jong UMP u Dr. Khih Singkon bad baula ya thuru ba mars nyo jingtip halor kani ka jingklat ka jong u nakaliang ka jong u Shim lanang shu ban yot thia firm at the time, of course. But Charles Marangara gave me a call. Then throughout the evening, I was restless. Even though I used to be a very early sleeper, the moment I go to bed, in 5 minutes, I fall asleep.